hadin arbnai kilam yo isho wan phai biang ka Barcelona jongpi shaka jing elekai ta ka jing job ngipdang singam bahabat ai khublai yapi baro kito ki bajisung tanat ban singam par ban pej ya ki video hakanai ka channel ka jing kerpat ikito ki paralok ki bampat depan subscribe la de pisingau tanat ki video ki bapan mi hakanai ka channel singam bahabat nyon ya utu subscribe button pat ban like ya kanai ka video ka Barcelona la ban ong bakadai ka klub ka baklan bor ba hakanai ka ayam yelekai ka badang sudap kata ka ayam yelekai jang usnam arajar arpusau arpusan namar hakanai ka ayam yelekai kala job hadu lai tali ki trofi la ban ong bakale ban kor treble kata nadu kalalika ka Copa del Rey bat ka Super Copa de Espana hanrei ka chusnu bokno haka jingelekai jong ka Champions League haka bakal charam haka jingelekai semifinal hakamat jong ka Inter Milan kumta ka Barcelona hadin bakala debut ki jingelekai jong ka Baro hakane ka ayam yelekai jong usnam arajar arpusau arpusan bat ka jingelekai ka bakhado e jong ka kadai haka jingelekai persya ya ka Athletic Club haka jingelekai jong kalalika haka ba haka tei ka jingelekai ka Barcelona kalayo ban Korea ka jingjob dalai lanot goal bat hadin artli ki banai ki bangi kilamyo isu ya ka Barcelona bakadon ka jingelekai hapo madan mentapat kalawan pai haka jingelekai paradok jong ka persya ya ka Vissel Kobe ka klub ka badai napo jong kari Japan haka ba haka neru ka jingelekai ka Barcelona kalawan pai ta ka jingjob persya ya ka hado dalai da ka we goal yakin ki lai tali ki goal jong ka Barcelona layo ban tap lingbau Eric Garcia haka menit ka balai phulai bors ka goal jong Roni urang yelekai ubak ka Barcelona kadang sudah bansoy haka menit ka ba hnyo pheu hnyo bat lingba u Pedro Fernandes haka menit ka ba pra pheu hnyo kat ba ya ka chikol na ka banta ka Vissel Kobe layak bantap lingba utai se hake menit ke basau pewar lingba kane ka jingjob ka Barcelona ngin sayo ibiang yaka saha kawe ka jingela kai paralok lane ka jingela kai friendly match kata haka live hawe tarik jong manta ubenai haka jingela kai persya ya ka FC Seoul haka por sau chiteng haka por janmed kuble shibon yapi barok ki paralok ki bujus ngotanan ban sngap parmat pej ki kubor sport haka ne ka channel ngin skendopat haka we ka video kuble shibon